Kania kadai Kadurdarshan Meghalaya bat ni pedang sumbai pi baro syakatuk kubor mantaka janmiat syaban paj kubor ki bebunia ini pechwai kimat bekongsan. Beli Menteri Rang Badu kari yaki projek basyongdor apusau hajar klor tingkah Gujarat kawe lama ya karel khandai hajar HP electric locomotive. Penklan ke India bat kari Guyana ya ke jingga day lok ha ke jingga ki ya ke sengiyo light luat ke basan pendai. Pelong ki pulit ya ke jing tokit hadian bayo iya ubria ubalik dalam akor ya ki kena skul hasilong. Lek jurep ke HYC ya ke karkhana ha jaru lap ya ki nong bela barjela ki bom biang kot biang sela. Bat rong kinong tu aku pra point kat lailak tingkah nak ke ATM jong ke SPI East KHASI District. Kikubor ke berpunya. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulah pilih perda bat bu mau nong rim nak ke benta ki projek keroi kepar ki basyongdor hado apusau hajak klor tingkah ha Gujarat. Aba ajingkren ha kejengelang pat ba ha dahot. Ulah batai baka operation sendur ke longkum ka jing penpau ya ka jing kodor bak ka jing teli jong ke India da ka bebanjur halo ka jing kongsan jong ka jing shania halade ban penyo ya ka viksit Bharat da ka bakadau ya ka jing kieu ke India ki kampen mi tiar ha ka perthei ulah ong baki tiar ki bela penmi da ke India menta ki yarap ban penya ya ki rel ha ki ri kum hari England France ban Mexico ulah kawe lamaru ya ka rel khandai hajar HP electric kaban ningkong nak karkhana bathamai ha dahot ha ka sinjam kaban kentiu tanat rel kari फैक्ट्री में पहला इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव बनकर तैयार हो गया और थोड़ी देर पहले उसको मैंने हरी झंडी दिखाई है ये गुजरात के लिए देश के लिए गर्व की बात है। आज गुजरात को एक और उपलब्धि हासिल हुई है। गुजरात के 100% रेल नेटवर्क का बिजलीकरण पूरा हो चुका है। मैं इसके लिए भी गुजरात के मेरे सभी भाई बहनों को बहुत बहुत बधाई देता हूं। Ka India ka lapan scam shu ya ka jingya day paralok bat kari Guyana ha ka sengi rakhi ya ka jingyo light load ke basan tu kundai jong ka tay kari da ka jinglek yashim benta ki nongelam ke India balalam da Dr. Shashi Tharoor ki bala syak pedang sngobha da Menteri Rang Badu bat ki dekhot bapau ka cabinet ha ka historic sugar plantation. Kene ka jinglek jingo ka penpau ya ka jingya day ha ka culture ka bala hiar pateng nadu ka jinglek buhai shnong da ki arspa hajar ki nong India ha ki snam kha praspa bat ka jingya trelang ha ki liang ki ya day bat ka roi ka par ka pule puthi bat ka jingya khun persha ki kam le no lingba ka operation sendur ki nong elam ki la banjur ban beteng ya ka jingya teli ha ka jingya khun persha ki kam le no bat ban penne ya ka jingya day bat ka jingya trelang ha padeng ki ni ki ari. It's a very busy time for the government of Guyana. They have, as you know, their big 59th Independence Day coming up. Their ceremonies are at night, culminating in a flag hoisting at midnight. That's their tradition. So we were very touched when the Prime Minister insisted we come for dinner beforehand, and many members of the Cabinet were present. Finance Minister, Health Minister, Agriculture Minister, various other ministers were present. And we had some very good conversations. Members of the delegation talked to the other ministers. I mentioned, of course, the issue of terrorism. But again, with Guyana, it always goes beyond the main purpose of our visit, because there's a much larger scope for cooperation between our countries. Ki pulit ke East KHASI Hills kila register da ka suo moto case halum Dingri Police Station hadien ba ka video ka bala yok ring lengba ka CCTV ka bala pen i ya uwei uba ubrie uba tapdur ula le klam akor bat ki kena skul
USP ba Vivix Mulo Ong Bakani ke Jingja ke hap apok ke Pokso Act Ahaja Khatar bala shim ya ka kum ke special report ani SR case bala bu ya ke kenhun ke ban thwet bat itu bat ban kem yo nu breu badon kti ha ke kam ya ke bagi pulet kila penpau bakani ke Jingja ke dei ke ban ningkong ha ke bala tombo ri kena red ha ke ni ke thai. I've already put a team in place to identify this person and try to trace this person. So the case is treated as a special court case because it's a sensitive case. Not all POCSO cases are treated as SR cases. I would request anybody who actually can identify him to call our police control or call 112. They don't have to disclose their identity to give us any inkling or clue on the identity of this person, that we can map the person and bring the case to its logical conclusion. Kahnyau Trap Youth Council ani HYC West KHASI Hills balalam da Presiden Usamla Lumlang Khas Imli kila pelong ia ka junglet jurep ia ke karkhana hapo ka sir lapalang operation ha ka snong jaru hinen ke sngi ha ka ne ka junglet ka jongki shaka MD Ferro Alloy Factory ke kenhun ka lalap baki don san pusangut kinong trai barjela ha ka ba katu kat ni naki kimdon ya ka labor license ka badon kam kat kum ka Meghalaya Migrant Workers Rules ahajar arpo ke HYC kala maham ban be no ya kinong trai ki bom biangkot biangsla bat kala kentho ya ka jingshim jingpen shisha tang daki adhar daga bopen pau ya ka jing sngokhia halo ka jingjur ka jingwanrung tu nari Bangladesh ka kenhun kala dawa badai ban le police verification shwa yaki bat ban pentrai kam no Mardor ya ka inline permit ani ILP khnang banyada ya ka hok jong kitrai jela. Ka sengi kwa ba kamtam ka ba ngiu bagi barjela ki nangwan ban persang ban sengkam sengjam le se po jong west kasil district le singin nawat yitip le se kadai sha jong i teiba bala deviatu nagliang kinong trai hang ni lani kadai jong wei pat ka ba kum ka seng ngidang budin ya kini kam ban nges kam baling baka sila palang ka jongi kum ka seng HYC po jong west kasil district kan trai kam ya borok unit ki circle nang ni kin sedang ban penke namta ban namai lat yo barjela bunwan hapo jong ka jela ka jongi klam ka lebor lesen nomor ngi i kam tam kum ngi ka bayajan hi bat karanikor berkum juru inaktan southwest ki dawan sini kinong trai lang Bangladesh lesekan bu jing sibun namta jongi Ki nong tu dang shen kila rong tu ha ka wei ke ATM jong ke SBI ke bedon ha mau kria East KHASI Hills District bat kila rong kumba apupra point ka lailak tingka da ka pendon kam ya ka gas kata USP ke East KHASI Hills uba Vivix ula ong baki runar batbit ki bana barjala kila bandon kti ha ka ni ka kam lute ka baya senriem ha ka kom tu bat ki jingjia sha tu ha ka jala Assam bat Nagaland additional SP ula shimti ya ka jing tokit ha ka baki pulit kila penklan ya ka jing tokit jongki ban lap dien ya kitei kirunar. Investigation is in progress. We will try to get some clue from our counterparts now that, but it is a gang which is an interstate gang, so a more concerted effort is required. But efforts are on to identify which gang is this. Yes, they use oxyl gas cylinders, and it took about 8 minutes. So we need more all-out efforts. Ha ka jingile banyada ya ka mai mariang ka shispa arpo battalion jong katanat sipai CRPF de kopgre kila pelong ya ka jing thung dieng ka bala ai kerteng ekpet Bharat ma ke nam ha Bernie Hill Secondary School tura ha ka program la yo ya ka jing shim benta jong ki khna puli ba ka jing don lang jong deputy commissioner ka West Garo Hills u Bibhar Agarwal u bala banjor ya ka jing don kam jong ka jing thung ya ki dieng hapo ka jing elam jong u second in command jong ka shispa arpo BNCRPF u balong ru u headmaster u Lenin ar marak kani ka sinjam kala job da ka jing thung ya ki sanspa tali ki tanrai dieng kani ka drive ka thumu ban penrung ha ka jing mot jing perkhat jong ki samla ya ka kamram banyada bat penne pensa ya ka mariang ka Christian Boys Secondary School Hatura West Garo Hills kala rakhi ya ka World No Tobacco Day ahaja apusan da ka jinga pat ba halor ka phang tobacco business of death
hapo kejingalam jong I headmistress I Tebalina Marak ki kena skul ki nong hikai ba ki dekhot jong ke imlang saklang ki layat na skul sha Chan Marie Junction ban pen priang jing tip da ki plakat ba ki jing perta shapang ka jing sneu jong ka jing di duma kane karali ka long ko man ai jing hikai ki pait ba kham tam mi ki samla halo ka jing ma jong ka jing di duma ba ka jing penbiet jong ki karkhana penmi duma nu health and wellness ambassador u abhik sarkar u balaya lamru ya ka jing bam smai ha shwa ban pelong ya ka jing ya pait ba ula banjor halo ka jing don kam ban pelong ya ka school level campaign khnang ban wanra ya ka lawai ka balai na ka jing di duma. We are organizing no tobacco rally, so just to aware the citizen that the harmful effect of consuming tobacco. So if we see the trend in the recent year, we have seen that there is a rise in the consumption of tobacco. So just we want to aware the citizen about the harmful effect of the tobacco, because it not only affect the person consuming it, but also people surrounding him. So just we want to send some positive message to the society. Ya ka benta ka ba jong ka Shillong Cage Fighting Championship lani SCFC la buok ban pelong ha Larity Multipurpose Theatre mau ka siang ha ka apu praterik ujulio ha ka ba ban sadon khat arteli ki jingi le kai MMA ha pedeng kinong ikun na keleng kari bat kinong le kai na kjula u CEO jong ka SCFC Uzaya Karmau Plang ha ka jing kren shakila patai khubor ula pen pau ya ka jing thumu ban yo pelong ya ki jing yakop ha ka kedan jong kari ha Shillong ka ban ailat ya ki nong ikun jong ka than ba kin pen pau ya ka sap klem de let shabar ka jela kani ka program ka kular ban ai ya ka jing pen bernya ka ban sa ken mau ya ki nong kershan ka MMA ha ka jela. Mesti kani ka platform bagi supporters ki yo ban itu no ki lekai MMA to the state di hadir na kelas tang itu ki yo ban support no ki to bikin le tang bikin lekai ka national bikin personal channel ke international level ju jadi jadi tadi ban tolong akan menjadi tolong self sustaining kani ka you kamu yang temui dalam ni lagi ya ka finance dalam sama terjadi nama tu juga boleh nah itu ya boleh kita wantikan semua banyak kesan ini kita mereka menambah income bagi sebab lebih kami mentang ini pet ya ka jing long jing man ka sim beneng hatura ka jing khiat ka long apply degree celsius bat ka jing shit ka long lipo degree celsius ka jing sngem ka hau mentang ka sngi ka long prapusau nak shispa bat ka jing half slap ka long khandai point lai millimeters aba pai pat shnong ba shlong ka jing khiat ka long khat nyo point iway degree celsius bat ka jing shit ka long art huway point sau degree celsius ka jing sngem ka hau mentang ka sngi ka long prapupra nak shispa bat ka jing half slap ka long 0.r millimeters kat bahajawai pat ka jing khiat ka long khat pra degree celsius bat ka jing shit ka long apulai degree celsius ka jing sngem ka hau mentang ka sngi ka long prapuway nak shispa ba ka jing half slap ka long sau point lai millimeters kala bandon ka jing half slap ki kat tu kat ni ki benta jong ka tura jawai bat Shillong shaban poi shik bakut jong thup khubon ni pet biang sa asian ni kini kimat bukong san Leu mentuirang ba adu kari ya ki projek besyong doa apusaw hajak lur tingkah Gujarat kawe lama ya kerel kendai hajar HP electric locomotive Penklan ke India buat keri Guyana ya ka jingya day lock ha ka jingya rakhi ya ka sniyo light load ke basan pekundai Pelong ki kulit ya ka jing tokit hadian bayo iyo brio ubole klam akor di kena skul Shillong Lek jurep ke HYC ya karkhana ha jaru lap ya kinong balaba jala ki bam biang kot biang slang But wrong kinong tu apupra point kat lailak tingka na ke ATM jom ke SBI ha East KHASI Hills District. Ke parlok dagi tu ki khubong ila poisyak bakut no jong na katup jongi mentaga janmiet ngin se syame pila syai sngi ha gejok ko po kudish boni pibaro.